Ka Khliehriat Higher Secondary School kan pynlong ïa ka fete ha ka 8 bad 9 tarik u November 2024. Kan don ka lucky draw ha kaba ki khusnam kin long first prize Thar, second prize Alto K10, third prize scooty, bad san tylli ki consolation prize kaba yn ïasam mar 10,000 tyngka. Kin don ruh ki nongtem DJ baroh armiet, kata ha ka 8 tarik DJ Meban, 9 tarik DJ Fifi. Kan don ruh ka ïatur masi baroh ar sngi. Ha ka 9 tarik kan don sa ka khwai dohkha ha ka pung kaba don shadien jong ka skul. Ka bai rung kan dei 500 tyngka shi ryngwiang. Ka prize pat kan long da ki dohkha ba ki ïoh hi. Kan don ruh ka express lucky draw, ki stall babun jait bad jingpynkhlai bapher ban pynbyrngia ïa ki nongwan. Lah ruh ban thied tiket lucky draw da ka online da kaba shu call ne GPay ha une u number 9863857235.